Kubor nakaslem jong unong san hima. Ki rangba shnong jong ki lai tali ki shnong bagantup ya ka umdo berthi umroi madan bat laban saro haringkat ka jingadon lang bat ki we ki riu rangba hakasngi sa jan ki lami shakmat ban pensyai pat ba halor ki kubor ki bala penmi hakilat pathai kubor ha ka bede bat ka line ba thamai lani kata ka new alignment jong ka surok saulinti ne folien ka ba penya so na umya malidor ha ki benta jong ka than umroi pelun ka ba ki pat ba nong shong shnong ka umroi madan ke lapen pau balada shnai ka te ka surok na ka line thamai kandon ka jingkta ya ka tulong ka ba ki pat ba nong shong shnong ki penan kam kita ki rangba ki balami ban pensyai pat ba ki kentup ya uba PB Seliang rangba shnong ka umdo berthi ubadeiru chairman ke Eastern Ribhoi Development Forum uba WS renda thiang rangba shnong kalaban saro lembat uba lambor lang makri rangba shnong jong ka umroi madan habakran syakilat pathai kubor halor kejing keno ka bede ba kejing syakta jong ka telong ka shnong umroi madan uba PB Seliang ula pensyai bakat kum kejing athu jong engineer ka water resources kamdon satya kanu kejing kta ya ka telong naba shimla penyat satya naki benta bashaning lani ki jaka penlang bat kandon kejing jengai ka bahan rupho meter aa nadu ka bakut jong ka surok thamai bat penpau syai bakin om ailat satya ban penkalabyang ya ketika line jong ka surok thamai kumbala dap bane menjur bat pensyai balada penyat naka line ka barim shibun ki ying school ki ying mane kamadan ya lekai bat kiwe de kin sa syakta ha ka bede ba kejing keno ba kejing thmu penyat ya kani ka surok lingba ketika line ba thamai kadai namar kejing yo orong kle jong kita ki high level neki officer sorkar bat ki hespa ki badan jinga dei baya jan bat ka sorkar uba WS renda thiang ula pensyai ba ka shnong laban saro omdan satya u ofisa sorkar u badan jaka ketika jingyat ka lan jong ka surok ka bathamai bat pentip ru bah ki we ki jaka ki don bat pen pawru banakalyang ka jong umdan jingtip satya manu kita ki high level nakalyang jong uba lambor lang makri ula pensyai ba ka jingyat jong ketika surok lingba ketika lan bathamai ha umrai madan kamdan satya kanu ka jingta e ka tolong jong ka shnong ya ka ni la pensyai ru daki bor penyat district ha ka jingyalang ka bala penlong ha ka lai tarik jong ubenai risau arja arpusau bat pentip ru banakalyang jong ka office u deputy commissioner ka ai ka jingkular bakan lehi kumbala ajing tho daga shnong bakate ka tolong kamde satya ban syakta hendrei bandang pen bha shu yaka kite ki nong yalam ke lapen pawru baki pat ba nong shong shnong ka than kimde satya ban sngodu mensiam namar kumba khandai 100% ki pat ba ki kershan ne ketika lain bathamai hendrei ki bom kershan ki don tang khandiat ngut bat ki badan ne ka jing thmu yo jing bentoy shimen por bulang ru chairman jong dar basnong mre pelun kan kasni ngasngo ke ban pensai sha ki pai ba nong chung chnong jong kan snong mroi ke jengi ye kini kenrum kenram ki bami leng ba ke jingwan jong kan ke development project ka pertamai ka bakum ki nong chung chnong baro ni prang so bhai ka hari tang kat to dengut ki ba perkhat tang na ka benta ka jing bentoi simet jong ki kimi sakmat ban persya ya kanika yau ni surok forlin uba penyesok nang te na po lat roy sadu syapo malidor tin nakalyang jungi kum kinong lam snong hago juga por kum we na kinong yalam ubala kam slam hakan ka kam yalam pajba nasukwa ban pen mau ya ka genesis nadu genesis ya kan ka surok silong bypass bah ka khatwe tarik jog benai julai arja ka khandai leng ba ka eastern ribhoi development forum ngilalek bu ya ka we ka city sha u CM jongka jelaj mekhle jungi i sir Konrad Sangma haka baleng ba haka ta jing tho ngilapan haka poin ga baar sepang usrok forlin haka ba haka dei kapor usnam aja ka khandai iba sen thaba haka to kapor dang le idang de irang ba snong jong ka umre madan ba ko kapor chairman jong ka ni ka Eastern Ribhoi Development Forum nga kalong kum secretary debat ka poin ga baar kalong ba ngilabu ga jing kerpat sa state government bakin penhe no yun usrok silong bypass nakadaw jong kijingja ki basnusi ki babun kijingja ki ba nayang jong kinong song ngilayo ban pedang marsenwan kaning silong bypass ti hakane ko pon ngisngo ban ai khuble ya ka state government ka bal simkhia ya kane kijingbu jinggerpat kejongi bat house nem arhajar arpuar burngut berniat ngilayo khubor ban kalyang jong ka state government kila proses ya ka file hakabide bakane ka city jing kerpat kejongi bat usnam arhajar arpuar ngilayo ban yakeren haka jingelang jong ka Eastern Ribhoi Development Forum ban kalyang jong ka government kala penyak sakhamat ban ngilabu ro jing tho sport DC office
ya ki katuk ani ki benta ki bede pakata kalong ba kinom ya ilat ya kinong lam snong tinggi sungo ban ai kubor angi sungo ban ai kublei hakan ko por naka benta ke state government naka liang ka district administration ki bala simkhia kinong lam snong haka jing penyat bet bat uni usurok forlin teka banganon ban pensai hang ni kalong ba ya ka alignment kumba ngiliyo ban yong haka laiterik waktu bar arjar pusau ha office jong deputy commissioner kapag kilakot ingi ban pensai yo alignment kamde balale diki commandment kumbanga lane kumono kibam tip ya keduk kadang raya kan ka alignment kum gejing pensai jong ka NHIDCL kalong balale da kita ki external expert lane ki engineer ki bala pule benya akbide bat gejing penya yo new shock forlin di hakabana kaliang jong ki kila ide ban penya shortcut kum tu di andal apo yang ni pom da berti lahap ban penkendia no ya uni usrok Shillong bypass existing road hakabana kaliang jong kodor bar snong ru haka laipu terik benai bapra arjar pusau gila depan pa da kejing tho sha office jong UDC hakabangi penpau ya kejing sngo komen na kaliang jong kodor bar snong bakala penkenria ya kena alignment naman ngan su tu ya pi hang ni ba marsun wan usrok Shillong bypass usnam arja khatsau hadu menta nang ni na po snong umdo berti jong ngiladu kumba sau tuli ki mensim ki bokodor nakadau bakim nang ban kiari usrok bat kajing speed jong kali kam tama ko por minit te kumbang itip lele menta kalong ba uni usrok forlin uba tangga kerteng jong kang ilas ngongi lupa udi to speed highway speed corridor kemut kajing speed jong kali kan tambah ya kisispa lani kisispa sanpo te tangi usrok Shillong bypass ru kajing speed ke batang rupo nyopo ru ngiladu lupa ki mensim te ke ka bangidon ban pensai hang ne kalong ba nakalyang jong kadar basnong lada ka sorkar lani ka NHIDCL kan penken ria uni alignment ubang ladap ban priang menta bat kitemu ban penyat yang na uni existing ka dorbar snong da kawe ga jengmut kala dap ban rai ba horkit hordang ngin nom sya ba pin penyat na uni usrok existing ubudan lupa menta kadau ka benengkong kalong ba ngimla ban yapen ya ka mensim ka bokordor jeng kinong snong ga jengi bat kata usrok benwan lengba uni existing alignment kaba arpat kalong bana kaliang jongka sunong gejungi ngisngo penpau ya gejing sngo komen namar ba kajing penkenria yo ni usrok kala penduna baki nong snong jungi kin haban pet snong namar bala daya yo ni existing kumbasan po rupo tuli giyeng kin sasakta om de tangkata ka school ngin sasakta nang ta kum ucarman jong kumre pulun ngatip ba kamaran football umroy ngin sakta kiying mani ngin sasakta bat kiwi ki school ki bran hapok ani ka umroy pulun kijungi kin sasakta te kalong ka jingdu nong ka bakrao sa ingin ra ikita ging school sa ingin ra ikita kamaran football sa ingin ra ikijing mani te kumbang itip bakini kinong late complain ci UDC ki ya penmi ya kata ka issue lan ya kata ka daw ka paki ai pakajing jing kan sakta ya kata ka tulong dengan itu ipi hamanta kasngi segi pait ba nong snong kalong ba ha ka pasedang hoy ngikubur bana kaliang jong ka alignment kadon sisya kata ka jingi tungku hadin bana kaliang jong kadar basnong Ramadan kumba kila dak bangkiran hadin ba kala dak pan survey kila tho ka city UDC hakabo UDC ulo respon kata ka NHIDCL kalawan biang kasin ka baar mencem senam panai September kiwan kasin baar bat kila penken dia ya ka elemen hakaba kamdon su kono ka jing kita ikit tulong bat kumba henrupo mitar tam kaba kamjan nakani ketulong ka jingai nakani ka sudok bat ka jingai ka jong karu kamde na preng jong sok hare na tudu jong usrok ka jingai rupo metar but katgum ka jing itu jong engineer jong water resources i bakamdon kono ka jing kita ya ka tulong jin la de penban nasaneng ka badi ka catchment area ka bingitip ban pelang ka let's say kadon ka jing kita tekai ka ba ka kubor ka bingidon ban ai sya ka sarkar sya UDC bat siki ini ki ba persya ya uni usrok kalong bana kaliang jong ka derbas nang umdo berti hi nginam sya ba uni usrok uncenya ka alignment kumbala dep ban bu final mata kumba kalong teka ba arpat ka bangadon ban pensai hang ni kalong ha ka day bat ka to meeting to kusngi kendiat ngan su phai ka bide to meeting lai tarik Oktober ajar pusau nang tu kitu kibawan nakaliang jong kinong complain ngilayami da ka jing sngohun mensim hakabana kaliang jong i ADC ila penpau ba ila depan pensai ila bu ro kajing kli baladon mono ki bompat sai nginang pensai susu dari kumbang i ko kot kubar mungkin ki ong bakata kajing yakran jing klempoi sino kadai tang
kajing penmi daw ke jongki tang nak banta kajing kwan mentoi simet ke jongki lada ye keran lele bat kan ke surok existing kan itu ipi ki babun kijing peki dulan kan lot daki hajar krur tang ban siu ye kijing peki dulan ki jong kinong chong chong ke jongi tikidon kata kajing keno baong bala dai bayat jauni u surok alanyimen bathamai menta kemut lese kala ban kata yiki babun kinong chong chong ki ba de ki hespa haringen itu ipi hapo mroi mdo berti ki ba pli ki ba sakta na uni u alignment ki dei ki ba shna yeng ru lang ba ka jing yo jing rap na skim PMAYG ti kum no pin ong ba kita ki hespa ki don hapo ka snong do ti ki jungi re ke ka bangadon ban ong kalong ba ki dei ki duk kisuk ka jingwan jong ni usrok ka dei ki jing mentoi ning pong ki nong snong ki ba e ki jungi ka ba ar kalong ba akanom kta ya ka safety jogi nong snong ka jing song sngan jogi nong snong yiki kena school ki badon hapo ka ni snong ga jungi bat nginom long kita ki banduk no ya ka yingsong gejungi ladayat nang bau ni usrok existing di kita ki digijing pensai ki banakal yang jungi ngidon ban pensai hang nete hakatu ko singi lai tri oktober ajar pusau ngilahun ke musim dengan tipat dalam isyabar ki penmi ya ko kubor dakum ni rekom tai dengan rai habasit ka pasang ini tu ipi ba kajing ki jong ki kat te ko ningot kumol ong mene ba kanika eastern ribodi bulan firm ar hajar khak khandai ru kadai hapo kajing lam jungi ba sen thaba bat iba timar banyang ki balemi gi bangilele ke delegation gidur kidar nduk mentah kapor bangilele submit ya kan memorandum chausiam hausnam ar hajar khat khandai bat ka ba ka outcome ka bami lang ba tu ke jingi kran ke jingi ha meeting tu ke si kalong ba uwei no kinong elam jong ka group ke jongki kata ka group complain ke jongki kalong ba ha ka bukut jong meeting ulah kerpat ya ka NHIGCL ban simlut no ya kata ka jaka jong ihap kensi ke jong ka ba la ino tang kendiat ti ilapan pau ba bat ka persyak bat ka padang deba pinya plip double standard akan ngorkom ngim kwa haba ong persyak be ken nai kwa ken wat tang si insi ke jaka jong kiro paken sim tenak aliang jongi akum kadar basnong ka bangador ban kuntu ye kinong song snong jongi kalong bangim de ban sungutu bakala bat ngi padang ye kan project nak mensim ka bakulut bat haswa ban sedang ye kan project ngim kwa bandon ki mau juntut hakamat namar haba kwa surok pilik pan tengi i baki ni ki kindiat singi nak aliang jong kawe ka seng balang HYC mo haki line west ki lelik bu dak jing tho su MP bulan burom ban pan surok tengi ha bakawan hi community belingin kentat ngidang don kam sa shibun ki surok omde tangka 4 lane ka 6 lane ka 8 lane kat kum ka jingat jong kapor te sakawe ru ka bang don kan don ban pun pau ni kalong bayai MP bulan burom jong ka jela ka jingi iba Ricky Sengkon kalong bah ka kapor ka ba i wan sakani ka sunong umroy madan ka ya kap ber ru nakaliang jungi kum kinong lam snong tingi sokya namar i haddu mentaru impat siam kampat siam ladon keno ka jing tuat jungmut nangi ki darwar snong na ki nong yalam snong lani ki pai ba nong snong hi hendai isu siam betang ya ka jing ai jungmut jong we ar uba perkat nak benta ka benefit lani tang ka jing mutoi simet lade nakaliang jungi ni kentu MP buran burom bahaba fisim ya keno ka karai sngoba datuat jungmut lem ya kinong yalam snong ki bahap hapo jong kini umroi pulun ke jingi kenang bakanum don kono ke jingi kawang keti ngampa bakandon ke jingi kawang keti kum kinong elam ki budan burom ki ba upai ba ulupun kubor nak beta banwara ya karoi kapar hakan de dong katan kabi ke jingi tikita ki jing pensai ki bana kalyang jungi ngidon ya kaban pensai si pai ba nang sinong bat ke jing kentu nakalyang jungi ki lightly ki dar snong syak sarkar bat syak office jung deputy commissioner kalong ba ngimde bat sangap tan ya kiwe arngot namar kumbang ngis ngutuk mentaba khandai pun 100% ngelayo ka jingkirsan na ki try jaka na ki try tulong bat ki bade ki stakeholders ki bal ai ka jingkirsan purai ka ni project tak ka bang na bukuntu kum kinong lam snong kalong ba pin step no ya ka jing penyai ka ni ka kam khanang ba kalong ka jing mentoi nak benta kinong snong jong ka ni ka dong ka tan ka bi ka jingi kuli sibol no ka nga ai kublei piki media mo ibalwan bane penduk ya ni mentaka sungi nekong mengsap kumbalakeran orang musnang muroi madan sekemat ulang ba hakalai terik kata menci sungi hadin banakal yang jongka DC office lakot ya ka jingelang yang ki lai teli ki snong tak muroi leban soro muroi madan bat muroi ndok berti te nakiliang jong kedua nang umroy leban sro jungi kumba kalong hakajing syaka kemi ken jongi ha ketu ke media ke bami menin keseng sandre te henrei
kat kum kajing pensai jong gitu ki jong ketu kubar bami nong san hima bat long time mo ayu i kini ke atli kot kubar mi ba kajing pensai jong ki kelong kat kum ka alignment ke bakri atmai nadu na hadu ha selula te hang ne kasnong jongi ka hap hapo kaneka bentah mo namroi madan ka poi ha snong jongi labansro nakta ka poi ha selula te na kata ka daw na kaliang jonga kumrong ba snong roi labansro kat kum ke meeting hatu kusngi na kaliang jongi kador bar snong jongi ni pidang sungba ni cai ka jingwan jonga neka surok furlin mo namar sutu ba habuan ku surok kawan ruka roi kapar ka development te ka surok lada wat ba lada ngimyo nginang lewat mo te kat nole kita kebuan hi ni pidang da ka ba sutu na de tangba ngidon ke kendon nagiliang jungi ka do snong ba kamdei pat ban kta ye ki jingdon jungi amjong ka dor snong ka jungi te halo jong ka ne ka banta nagiliang jungi ka snong kamdang ka no jing kta ya ki jingdon jungi amjong ka dor snong ka jungi de lo jong ka daw nagiliang jungi do snong ngila ni support la ni kersian ye ka surok ba kanwan lengba na uput usam jong ka snong ka jungi te andai ni ladon ki kendon te nakaliang jungi kado batnong ni labu ki kendon ni labu dekat jing tok sha district office ba namar ni don hiru ka jaka sum jaka sajan jungi hang tai haba kaneka srok furlin kan poi ka majan kumba nrupo mitar tam ye nrupo armitar naka it joka surok jong ketika alignment te ni labu ki jing dawa ha udisi ba unhap bantau de gino kilat ni labu di kendon mo hangta ba un penle bhai te jaka knang ba nakaliang jong la shain dal erap tri te srok kamut ba kineki driver truck kinumyo bandrung chekete ke jaka sajan ke jaka sum ke jong ki pajba nang snong jungi kata ke dewi kendon ka ba ar galong ba ka snong jungi kadon chekene ke phang bat ka srok fulin kayat nakli jong ke snong ba kate ke jaka sajan kadon challendet jong te fulin on ta kila dap sina ting labu hang taru ya koi ka kendon ba ya koi jing dawa bakin pensna daka kenja bairut la kalong nalor la ne napo jong ke fulin khnang ba pa ba nang song jing kin suk ban cross sekte srok haba kilet sum ne sajai ta ke deki jing dawa na kiliang jong ni ka dor bosnong te na kiliang jong DC bat NHICDL jing syakila ai ke jing kular ba ya kita berkhot kemud ba ngin sale ya ka badon kamban le de halo jong ne gadaw na kaliang jungi kedor bosang jungi ngimdan kano ju persa na marang sutu haba kawan ka surok kemud kawan ru ka roi kepar te hagbedi bat kitu ki jing kenthok blami hanok san hima bat long time subong ba kidon ki officer ki bahe ki bon thit jaka hakite ki hakate ka alignment jong te surok kidon ki taki high level tena kilang jungi kedor bosnong ngimtip hasnong jungi te umdon weru officer sarkar ubadon jaka hakate ka alignment kabade banyak te furlin hagiwe ki jaka kidon tangba hakate ka alignment te umdon weru officer sarkar ubadon jaka hangte te habade bat kita ki high level tingi ngimtip ki kita mo ki kita denrei haba ki para pait khasi jungi kiwan betit jaka hasnong jungi tingi welcome meki ni pidang sung bhai ki mo namar ngimdon kano ka jing khang ngimla hiru ban khang ba ya utu ya pi onum syaban tit jaka hasnong jungi nginam la ban le ya kata lain no tang ya ubom dei khasi len ubar jela tagemut ba nagaliang jong do bersong jungi ngi khang horkit hordang ba ombit bat dalile nginum syaba kinyo batit jaka puta hapoka uput usam jong do bersong jungi ke na kene kadaw na kaliang jong nga kum urang ba snong jong snong mroi lo balsro kan long do kejuk kapor kum jing pensai ki pai ba no snong ki jong niru bakin num sungtu bakala te bat ha kejuk kapor kumut ba yaki nong penmi media kum menin kesing santerik mo penmi media hoi lera kami magna kerteng snong
jongiru te henrei jaj bakal adon na du me jadi selular kumut kesnong jungi kala hap hai pedeng jong ka bentah na tagadau ngi hap ban na geliang jonga kumro mo chong hap ban wan bat pancai lang matak sing ha bede bakani nga kentu kajing kentu jonga yaki kalong ba la kadai ya piki media la ne kadai yano noru kalong ba la dalong kabala na kaliang jungi dor bosong jungi nyim da sungu tenat ba kanmi kasnong jungi klem kajing ya tip lang bat ngi ka dor bosno bakan mi haki social media jen lada ngila don kajing konsol bakan mi keteng snong jungi te kata kalong hadin bangelia ngelia hunlang tong ba phila ban pemi thanrei lada klem kajing konsol lang te na kaliang jungi kalong ba habede bat kete kam kumut ba nyim da su tanan ngim la ban khang mo te henrei nyim su tanat na kaliang jungi dor bosno ba phin penmi kino kijing tho sha yaga dor bosno ka jungi te kata kilong ki jeng pensai na kilang jonga rong mo snong jonga snong roy lebon so besbu to na ka liang jong nga kumrong snong ramadan habide wat ka jingbi kubor biang na ka liang jong ki liang persyak menen kesengi tingi don ni ka ban pen sai bat sngo pedeng jongi kum snong hakalai terik na ka liang jong office jong DC ila khot yangi ki snong ki liang persyak bat ya ki trai jaka ki bedon haga bede bat ketika alignment jong ka forlin ka ba ya hadu mentah te nyesdon ban pensai long ba nakaliang jong dor bar snong hi ngila ya kren bat ke di siru ya ka ba kin pelai ya ketika alignment na try jong ketika sus ka bedon hapo snong jongi te ha jingmi ya ki kubor ba menien pat ngisiu diau bahadin ba nakaliang jongi additional DC iba lad shim ya karai ya kaban penduk lang ingi hak office jong DC hak lightering ngilayo ya kemenjur naboro arliang mamlah ya kebakam don kono kejing keta na kebenta jong kete kejing ya ka alignment jong ka forlin hai bede bat kete ketulung jong kesnong umroy madan kejongi ingi sengudiau pat kumbalami biang menin bagi keno pat ba kete kalain kayat na ka tulung kejongi tengah sudan ban pensai ba hakabede bat ka dorbar snong umroy madan kejongi ya ka bakam don kono kejing ya de hak kabede ya kejing ya jong kete ka surok na ketulung jongi namar na kaliang jong ke office jong DC ilala ru ya kaban pak ya expat ban pej ban kmi bat banyak don lang ru ketika lai terik ban kaliang jong kiru kile pensai nadu ke MHIS DCL bat kumju ru na officer ibal don rangkat jong water resources di kile ai hi kata kejing pensai pedeng jungi ya kaba ya ketika bentah kabede bat ketika sus kejungi kinle hi ya kijing don kam kat kum kejing bu jing tho na kaliang jong kesnong bakin pun penbha ban penmiat ya ketika bentah na ka bentah ba khnang ba ketika kan du ya pat ba nong song snong jong kesnong umroy madan kejongi bat hakabede pat hakajing kno hakabede bat kejing thit jaka hakabede pat bat kijing snai kijing kumlak kno hak tu ke kubor ka bamenin tinggal don ban pensai ban nagaliang jong dor bar snong umroy madan kejongi bangim don kono kejing khang lane kejing kentaj ya ki para khasi khara ya ka bikin wan ya ka ban thit jaka hakasnong kejongi ya ka ba ki don ban le na ka benta ka jaka ka jongki te nakaliang jong ka dor bar snong kejongi ngi yang singu bahal ya barok ki pat khasi khara ki ba kwa ya ka ban thit jaka po ka snong kat kum kejing penbej nakaliang jong ka dor bar snong muroi pelun kejongi ru ba detang ya ukhar bat ya ki khasi ki bay olok khar bangimla ban ai ya kata jing yathit jadi ya ki jaka ki bodon hapo basnong kejongi tetang itah pensai na kaliang jong aku morong ba snong bat nga kentu ri ki ba nong song snong kat kum ko kubor ka bangilayo ban ya syong lang hakalai terik namboro arliang mamla ngidon ya kan pensai sepi ban kaliang jong ki pat ba nong song snong timde bandu jing kermen namar ba da kebor ke office jong DC bat ki
company ki bantre bat ki water resources ru ki don hi jingkit klik lang nam ta ka jongi bakin le hi ya ka bahatam na ka banta ite i sus ijungi knang ba ngin nong long iba jenjar hadin habot ka jinglong snong long tau jongi.